Ba pynïoh ïa ki khubor kiba man la ka sngi, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel. Kane ka channel. Ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, Ri Bhoi District, mynta ka sngi 30 tarik u Lber 2023, ka la ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba pura jong ka Umiam Circle. Ha kane ka sngi la ïadon ryngkat u samla Hercules Suting, u President ka HYC Ri Bhoi District, samla Tony Shylla, u General Secretary ka HYC Ri Bhoi District, samla Ban Khongdup, u Organizing Secretary ka Ri Bhoi District, rangbah shnong ka shnong Mawlang, bad ki dkhot ka HYC napoh ka Umiam Circle. U samla Hercules Suting u la shim ïa ka bynta kaba kongsan ban pynskhem pura ïa kane ka circle, ha kaba u samla Saing Kupar Kharjana kum u advisor, u samla Saing Star Kharpran kum u president kane ka circle, samla Pynshngaiñ Thangkhiew kum u vice president kane ka circle, samla Donbor Thabah kum u general secretary kane ka circle, bad 21 ngut kiwei pat ki dkhot kane ka circle. Ïa ka jingïalang la pynïaid u samla Ban Khongdup. Ki jingkren kyntu kynpham la ïoh na u rangbah shnong ka shnong Mawlang, u samla Tony Shylla, general secretary ka HYC Ri Bhoi District, bad kumjuh ruh na u samla Hercules Suting, uba dei u president jong ka HYC Ri Bhoi District. Ïa ki jingeh lade lane lade ngin beiñ ïa ka jingjop rathai jong ki shnong ki thaw jong ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. Lehse ngan donkam eh ban batai, hynrei phi ïohi lyngba ki social media, lyngba ki khubor, lane haba phi ïaid sha rum sha ning phi ïohi ha kaba katba dang mih ki sngi, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka dang ngam shapoh, lada ngin ïakren ïa ka saiñ hima sima lane ïa ka synshar khadar ha shnong, ha ka imlang ka sahlang lane ha ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Balei mih ka HYC shakhmat lane balei ka HYC ka lum ka lang ïa ki para samla jong ka ri ka jaitbynriew hi baroh kawei? Ka daw ba ka dei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ngi don hapdeng ki jingeh lane ngi don hapdeng ki jingshah teh shah khum ha kaba ïadei kumba nga ong mynne ha baroh ki liang ha ka ri bad ka jaitbynriew. Kumta lada ym dei ma phi, lada ym dei ma nga kum ki samla jong ka jaitbynriew, te dei mano pat ban ïatynrong lang na ka bynta ka khia ka shon, na ka bynta ki jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka long ka jingsngewsarong hapoh ka Ri Bhoi District, hapoh ka jingïalam Bah Hercules Suting ryngkat bad kiwei kiwei pat ki para nongkitkam ba shakhmat hapoh ka district, katba dang mih ki sngi ngi ïohi ba ki shipai la ki dang bun dang bun, lada long ha ki circle, ki unit lane ha ki area. Hooid, ngim lah ban lem ha kine ki sngi ki bnai kiba la dep, ngi la ïohi lyngba ki kot khubor, lyngba ki social media ba ka don ka jingïapher hangne hangtai, hynrei ngim dei ban pynsngewthuh ïa kum kita. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba kyrpang ha kaba ma phi kum ki shipai kiba la dei lypa ki dkhot ka HYC, ïoh lehse ki don kiba dang thymmai ruh kiba pynïasoh lane pynlong doh snam mynta ka sngi. Na ka liang jong nga, nga kwah ba ngin long kita ki samla lane kita ki dkhot jong ka HYC da ka jingtip briew tip Blei ban ïatynrong lang ha ki shnong ki thaw, ha ka imlang ka sahlang hi baroh kawei. Balei nga ong kumta? Namar ngi da ka jingsngewkhia kum ki nongïalam ba shakhmat, lada kam dei napoh ka seng jong ngi, hynrei na kiwei kiwei shisien ba ki samla jong ngi ki la ïoh ban ïadon bynta bad kino kino ki seng bhalang ki sdang sa ban shim kabu ha ka kyrteng jong ka jaitbynriew. Dei na kata ka daw ka ri ka jaitbynriew jong ngi ka ngam, namar ki don kita ki khong shyllangmat lane ki don kita ki kruiñ kiba dei ki doh ki snam jong ka jaitbynriew. Kaei kaba nga mut ban ong ka long, kum ki dkhot jong ka HYC, to ngin long kiba ai ïa ka jingïatreilang lada dei hapoh ka shnong ka thaw bad ka dorbar shnong, bad ki seng samla shnong, bad ki seng longkmie, lane lada dei hapoh ka dong ka thaiñ hi baroh kawei, ngin ïatrei ryngkat ryngkat. Kata ka long ba ngim dei ban bypass lane ngim dei ban ïaid lait ïa ki. Kata kam mut ban ong ba lada ki officer lane lada kita ki nongkitkam shnong kitkam thaw kin ïalam ïa kaba bakla lane ïa kaba bihap ha ka imlang ka sahlang, phin ïa mynjur ïa kata. Ïa kata te em. Ngim pynshlur ba phin ïa kubur lane ngim pynshlur ïa phi ba phin ïa don bynta ha kita ki kam, hynrei ngi pynshlur pat ïa phi ba phin ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang bad ka shnong ka thaw bad ka imlang ka sahlang lada ki ïai peit ïai ka kti. Bad ngim kwah ba kum ki dkhot jong ka HYC, kum ki samla jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ba ngi ïohsngew nangne shakhmat ba hangta lane na kata ka circle ki dkhot jong kita kita ki long kumta kumta. Ka jingïasngewthuh ïa ki kam ki jam ka dei kawei na ka atiar kaba khlaiñ bha ba ngin beh suki pa suki ïa u bar jylla. U bar jylla u la sdang ban kynrei, ym u la sdang, u la kynrei bha khamtam ha kane ka Ri Bhoi District jong ngi. Te kumta lada ngin sngewthuh ha kino kino bynta u bar jylla hi suki pa suki u sa jah noh. Ka HYC haduh mynta kam pat shong thait ha kaban ïa dawa ïa ka Inner Line Permit. Ka HYC kam pat shym la shong thait ha kaban pyrshah ïa ka lynti rel hangtei ha Byrnihat na Tanzania. Kumta lada ka seng ka donkam ha kino kino ki por ngi ngeit skhem ba ka Umiam Circle kan long kaba kloi ha kine ki shakhmat. Khublei shibun, khublei shihajar. Da ka jingtip briew jong U Blei bad ka mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew, ngi kular skhem ban trei hok khlem kynran dien ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council. Ai ba U Blei Nongbuh Nongthaw un long lynti ban pynshait bor ïa ngi ha ki por baroh. Khublei shibun. Ba pynïaid ïa ka jingïalang ba long organizing secretary jong ka HYC Ri Bhoi District, i Bah Jingsuk Khongdup. Nangta i rangbah shnong ba don burom jong ngi, i rangbah shnong jong ka Mawlang. Khublei shibun ïa phi rangbah, wat ha ka por kaba ngi kum nongïalam ngi donkam, hynrei phi la kloi ban ïa shakhmat ne ban ai mynsiem lang ïa ngi ki nongïalam bad kumjuh ïa ka seng hi baroh kawei. Khamtam ïa ki kyntien ba phi la ïa sam lang ha ngi lang bad ïa ka jingdon mynsiem jong phi na bynta ban ïa don ryngkat lang bad ka seng na bynta ba ngin shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei. Te kumjuh ruh nga ai khublei ïa i secretary jong ka Hynñiewtrep Youth Council Ri Bhoi District, samla Tony Shylla, i ba la ïa don ryngkat lang, ba la ai ruh ïa ka jingkren kyntu kynpham ïa ngi bad ïa phi lang hi baroh ha kane ka ïing kaba mynta. Te khlem da lah ban pynpaw ka jingsngewnguh ha kaba nyngkong ïa U Blei Trai Kynrad uba la ri la sumar ïa ngi naduh ba ngi mih na la ki ïing ki sem jong ngi iwei pa iwei bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ngi la ïoh ban pynïaid beit pynïaid lynti ïa kane ka program na bynta ba ngin pynthymmai ïa ka HYC Umiam Circle. Te khublei shihajar nguh ïa U Blei Trai Kynrad hi ba dei u kapten jong ka seng kumba la ong da iwei samla naduh ba sdang ha kane ka jingïalang kaba mynta.